Te paralok baroh, phi sngewbha phi sha Go 98 YouTube channel, A to Z Mobile Repairing. Te paralok baroh, kane ka phone ka dei ka iPhone 7. Te pat sngewbha kane ka phone ka la jia ing ha. Te customer, kane ka phone nga shu batai shuwa mo. Te kane ka phone customer i ong ïa nga ka hap um bad kawei ruh ha ka jingdom i lynthaw. Te i ong ka SIM card ba don hangne hapoh, te ngin ïa peit ka SIM card, te ngin sa ïa peit ka SIM card to. Te ma ka phone ka la jia ing ha, ka la long nang ktieh sah hi mynta ruh. La ar sien, la ar bnai lai bnai la shu buh sah, te i ong te i phi i mai ka jingang ruh jingpur. Te ngan buh, te hangne ngan batai ïa phi kane ka phone. I ong kumta hi ka hap um, te ha ka jingdom i lynthaw, te i ong la shu buh sah ar bnai lai bnai. Te kam pyndonkam phone hi re, i la buh beit sah to, te i hapoh ïa nga, hapoh YouTube i ong ïa nga. Phi lah ne ym lah mo ïa kane, te nga lah, balei ym lah ra. Te i ba i ïa lynti ne sha ka dukan jong nga hi, te i ong i ni YouTube te nga peit. Ong la dei phi hi da kumno ruh ni namar wah heh te mo. Ka don tang ni kawei. Te i ong kumta mo. Te to te paralok baroh te i ong nga lah ne ym lah, te nga to lah i to shu wanrah shuwa ngin ïa peit shuwa mo kumno long kumno ka condition. Ka phone ka dang long ne ym long ra. Ïa ni. Te paralok baroh, kumno khublei shibun eh, ba khublei shibun, khublei shihajar nguh eh, ba phi la ïa like, subscribe ïa ka YouTube channel jong nga mo. Te paralok baroh, sa ïa like, subscribe biang, sa ïa share lang, sngewbha. Ba mo, long kumta mo, nga kwah ban kiew da ka daw. Te bas kawei ruh, khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh. Te paralok baroh, te ngan bang ne, te nga peit ïa kane ka phone, jingim. Te ngin ïa pyrshang, ngin ïa peit kumta, shu SIM card, peit. Oh, SIM card ka don da. Kumne ïa ba ong te boss, don SIM card, don shapat. Te SIM card te ngan buh sha kyndong, te sdang tu sha ka, te ïa ka phone te la ima sha tip, nang long nang long tip, te ngin ïa law sha, ngin ïa law, ngin ïa peit shapoh kumno long. Te bas kawei ruh. Te ngan bang ne re. Te sdang noh kam te tram prok. Te ngan ai noh kam start mo, khyndiat mo. Te paralok baroh, hangne nga la dep law ïa kane, te ma phi i ni battery ka um suda ni don ne. Ima ha, ka um suda te ngin sa ïa, ngin law, ngin ei shuwa, ngan pynïap pyrkhiang bha ïa kane sa baroh khoit, te ngan pynïap pyrkhiang bha, ngin sa peit kumno ka phone ka dang long long long, te paralok baroh, te sdang noh kam te tram mo. Ngan kham start khyndiat mo. Te paralok baroh, phi i ni ka phone ka dang long, te i dang rung charge ne te screen barim jong nga, te nga buh. Te phi i dang rung charge ne te. Te ngan i charge shuwa ne jai, ha bynta kane. Te ngan ap kham start khyndiat mo. Te paralok baroh, ka phone ka dang long te tip top nang first class, te shu long kawei ka don jaboh. Bad don short, te ka short ngan sa weng hadien pat, te ma mynta te ka phone ka dang long, ka dang meh. Te tu short ka jingduh jingeh baroh khoit ngan sa peit hadien, te phi i kane ka screen ka barim mynne. Te katu mynne ba nga ba ïoh mynne te nga shu test kai hangne mynne te ma i jong ba charge tu phone. Te mynta te la ai original, kaba biang ka tip top original ka screen ba thymmai original hi, te ma tong test on off ruh ka long. Te ka phone ka dang biang ka dang tip top hi, ka shu long heat pat. Don short, te ma sa leh hadien tu ba don short. Te mynta te ka dang long ka phone tip top. Te peit ni, ni. Biang lut ni ruh nang, te ruh biang, ni ruh biang ni. Te ruh biang, te ruh biang. Te paralok baroh, te ka phone ka long, te tip top first class. Te paralok baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi. Te mano mano kwah share phone, sa ïa comment sha nga mo. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh.